Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kidawai ken bat khasi ken omdon bor satya ladaki klau ki batam ki sha wiang ding bat sha penjulor ha ukun benrio. Kilong ki kentien na uba Roswell Shadam uwei na kinong thong bat sumar ya kidawai ken ban ubalapau bat urang ba bayu ijngai ya ki ki bansawan. Ya katay ka jingkren utay unong sumar ya kakper kitan raiken bat khasi baper balathong kerpang lapen sngau hakmat ke babun haka jingelang ple ya ka saungot shiparak per dawai ken ban haka snong maupat ribhoi district haka khatnyau tarik unai lor haka bala sakhilang da ka jingdan uba WS Mana Chief Executive Officer ka Meghalaya States Planning Board jong ka Sorkar Jilla Gom Ukongsan, Lembat Uba Alphonse Karsentiu, General Secretary ka Hills Farmer Union, Kum Usembut Kongsan. Uba Roswell kum utray nong sumari katay kakper daway ken bat khasi, ulapen pau ya ka jing benyau, halor ki jingdo, kidawai ken bat na kidaw ki jingle dusman ukun menriu ya kamay maryang ni karam eo. Kumta ula kerpat ikibor badai pet ban le ni thau kilat kilenti ban pendo pendam ya kibakum kini ki kam dusman bat kum joru ula kentulang ya kinong song ban kiar na kibakum kini ki jingle dusman namar ki pendo ya kidawai ki ken ban ba kamay maryang kajuai bat ka penduru ya ki jingkerku jongka nadu ki ding kisit ki merat bat kisim ki dohi salon sar. Nagalianga ko fisongi ko kat ka state national plan board idang ngin kalat banerap kini nongrep kembat dawai kasi bat penek rasa ini dawai kembat jong jaka jong ni hane makalia te nagalian jong nga like one ne ka jaka jong di ba Roswell Shadap la khat minta ketiga herbal hops ale i bala thong bonjai ki je diam dawai de bat kumno mungin penek masa iki kinlong gila suma la don ka jimpang hasinong mathang ne wat we ki wen national we district ro wan sim ni di kembat khnang ba kini dawai kembat bela thong hungte bela lum na wal magi ong na wal ni thong hungte penek masa nang gi khnang ba ban ai kum ke kanja awareness supaya ba ide ban penek masa ya gini ke kinja kan bat dawai beran haga saudong sokon jungi kenang ba kalawe jung ka jongi kanong ke phanai tan agleng ka office jungi kum ka harbar garden idan ki scheme ke ba khat kata ka central scheme bak sarkar India hi ka penslur ya ki nigi nong ai dawai kembat bikin rep hak jika jengki da ganik skim jongi kedan ga khot ka kedan daga khot ka subsidi ba onong rep la dap thung tengin a jingrap ki ke ko gidan saw jaj sanjai kita ga kejo kisong ha kinja kenja dawa ba kembat ba kum pai par lengkom yang pai par lengkom kambram ta unu tamarin tamalaru kamnuna ka subsidi tigine ki bon je dawa gi ba ba korman am dia kala prioritize henrei katak ba prioritize korman dia ki dantang spo ka sanjai po mkhria henrei bat hagji kenduk kam jangap ki nongram dawa kembat ba kidan ka jing ga sistem ban penyayo henrei ngala persiang ban maria konsol berki ba pikirap kambun kadon ke company sedekat ki banwan thiet yagini naki tangala kerpat iki ba kian kan kambon kenang ba nyintai op bat ke company ban sabat ngalawan makaru maka gadon kam digiton daga spotro kasantrok nama kiru kin perkat ya gejinyo nong am nagi wan sene kin thiet wat unong rep kin kin yo nong tum tang ga kerpat ba iki nong rep jaman ke thang
Bakin sumpa bakin nanti kita kan menyerap ngila ban pensiunai itu skim kat kum kata ki list bakin sendera kerman dia kabu ini. Kaba nangkong hi kaba pelong yang apa kan le gene bangan bu ya gene marna du mensuang asya idon gene ka kamesim ban ik ya ka memariang bar khoi kijing don kijing em kijong ka te hadin kijing perkhat ba sani bah jonga perkhat ba kini kijai kembat dawai kisin kesngikin sadu kinduk kindam nak nemar baka mariang bar khoi kala sangdan tengah tingyo gine bar khoi kinduk kindam nemar ba hak jinglap jonga nang du gipor barang kena kini gilong kijing kerku nang beragi nang kendong kibayo ya ki jing sumarma keba gijing pang kiba rit kibaria kimnun kam lek che hostal kamtam kum gijing pang penhiar ki kisyo ki suot pri ki khiang kena bat kum tar ter te la dagi ha ban lek che hostal gelong gijing lusan go kraw nam ta kamtam nam ta ki badok teng iba kisin ka sngi kine kin sadu na te gijing tumu junga bangale kene gelong banwan ra lut bar khoi ki ja dawai ki badon hakadeka dong berkat hang ni kiran sibun kiba ni dang dei banwan ra hang na ki don ki hajar jak ki dawai tempat ki don naklau ki dang don ngadang don katong banwan ra lo di kita hang na nak bata ki jimun jong ki longdin ki jungi hak bakin numla sibun i ki kum gina seklau te lengba jong gane ka jingle jung ngak kum gane na kila bani i bat kila don kami ki nak bata ki jinun kami ki haka pang sudom jong ki hapo ki kesen jong ki te kini ki sembai ki ba badai gini ki dawai kalau hiyo na e par ini mano ba ajing lang pi kini kidon kibangiyo na kaliang jong ka government lai saujai bunyi isim na kinosari jong government debat kibabun kidai kiba ngisim na klau ka kubor na kaliang jong ka bang kwa ban pensiluri ki pa ba kalong ba wal ada kinum la ban le ka kum kan ya ka jeka bakin thung bakin rip kan sumari ki te ka kubor sik pa ba kalong ba kim de ban penjot ya kemariang kim de ban thang klau kim de ban supen julor ki lada kinam penun kami ki kata ka di kubwa kan kwa ban ai sik pa ba